Pule putih ha India kala haduh ka jingmut jing perkhat kaba Thymmai. New education policy ar ka balapan bniah hadin laipu saus nem. Kamut ban pynkylla sindon ya ka Rukom Pule jong ki khynnah hakari. Hakani ka video ngan batai bniah shaphang ka jingpynkylla ka kongsan. Kumno kan ai jingmentoy bat Kumno kan penkrea ki khynnah penlong ki bastard haki skul bat ki balakloi ban ya kendu ya ka lawei ka jongki. Ka NEP Ka NEP kadai ka policy ka ba pynkylla ya ka Rukom Pule na ka jing shitom ban tho kerteng sya ka jing Pule ka balong ka skill base holistic but flexible ka thong jongka ka long ban pelong ye ki khynnah ki bala ban perkhat ki badon ka creativity bar ki balong ki bala ban shimrai ha ka jing im. Ka wei na ka jingpynkylla ka ba pair kadai ha ka system ka ba Thymmai ngi khot ya ka sun plus lai plus sau ka mo kani kamut sun's name kumbangi jukhot ya ka foundation stage kata kamut na do preschool KG UKG pada class 1 class 2 nangta lights name kadai ka preparatory stage ka badai na do class 3 hadu class 5 hadin kani ngidon biang lights name ka bamut ka middle stage kata kadin do class 6 hadu class 8 but hadin kani ngidon ya ka south name ka bamut secondary stage na do class 9 hadu class 12 kani ka structure kaya bam bar ka jing Pule jong kiri shabar kumbala test haki ri ki bakeu bha haka jing nang jing start ka new education policy ka kmie ki khynnah ki Pule bha lada ki chotho ya ka kantin kumta ka ajing mut pan hikai haka ktin kmie lani ka ktin ri kumta hadu class 5 baladala hadu class 8 bakin hikai haka ktin jongla ka kmie ne ka ri haki skul kanom don show kata ka jingpynkylla pair ka baskem kum ka arts science ne commerce ukna ula ban jied science but music harengkat arts but ka coding lang sports but ka maths kumjo ka thong kalong ban ai kalat ki khynnah ban boot ya ka sap ka jongki ki exam boot pynkylla ki test kin ai ki jingmut ba ka jing perkhat tang ya ka memory ka holistic progress kan ya tip shaphang ka behavior ka skill creativity community work academic performance nadu class 6 ki khynnah kin Pule ya ki vocational training kum ki coding electronics handicraft agriculture local trades but kin don ru ki internship haki shnong haki workshop ne haki office ka new educational policy ka penklan bha ya ka digital learning ki skul kin penon kam ya ki app kum ka diksha swayam ban ka national digital library kani ka pelong ya ka jing Pule ka basuk bat ka balong accessible wat haki jaka nong kendong ki college ki bathong Thymmai kinlong ki basuk ya ki shisnem kandai namta ka certificate ka jongki arsnem kandai namta ka jingyo diploma ka jongki licenem namta ka degree patsausnem bakin yo ya ka honors ka jongki hakano no por bakini ki khynnah ki kwa ban ino ya ka jing Pule kila ban shim ya ka gap ka jongki bat kum juru kila ban sedang biang lengba ka academic bank of credits ka ba ay ki bakit Pule biang hakano no por baki kwa biang Lathawi ka National Research Foundation ban kershani ki scientist ki researcher bat ki academician kani kan plilat ya ka India bakan long ka research hub jong ka Peit ka NEP ka dawa bakin nonghikai kinlong ki balapan tibet ya ladi haka south nam integrated BEd course kan kiyo ya ka quality jong ki nonghikai ka new education policy ka ora ya ka jingpynkylla ka kongsan ka penslur ya ka skill creativity digital learning bat ka jing perkhat lada ka trekam kumbala thmu ka India kan don ki khynnah ki ba kongsan haka jingale haka Peit ka ba Thymmai lada episode tanat ya ka ne ka jing yitho so bha pin like share ba subscribe namanta ki wei part ki video ki ba penso tanat ya phi kublei shibun